thei kai under 17 trong Rangdajied United FC kila job da kasat ya ka Bright Future Mairang Mairang haka kai parlok pelong da katanat social welfare jong sarkar jela haka sngi baar hamadan futsal kenton masar. Ya kani ka kai batip kom ka Chief Minister Welfare Program under 17 girls football match la one man play da MLA ka Maukan Row ba bantai dor lingdo ko mukong san ringkat ka jingdon lang ka Deputy Director katanat kong N Umdor bat kumju ka Assistant Director kong B Nengnong Project Director SRCDA Dr. NP Lalu bat kumju Planning Officer ka SRDCA ba Dylan Sim bat kiwe-kiwe. Ya ka Rangdajied United le lam da uba shanbor jarwa kat ba ya ka Bright Future pat le lam da uba one job walang bat ba dominant linkhoy. Hapadeng jingile kai ka ba itanat bha bat ka ba mariak biang bor ka Rangdajied United kala yo man pen ki jar ha ka class step ling ba ka penalty tat hadu bandakot ka class step shim na dan shu ki bala ban tap goal. Andala poi ka kalamit baro arliang kile khunting e biang tang ba tat hadu bandakot kapor ile kai shim na dan satya ki bala ban pen ki jar biang bat kumta ka Rangdajied kala yo ban khursuk ya ka jingjob da shigo la non. Kani si benta kadika program na kabenta bangin le don borom belane bangin aimen semi ki habret in thei jongi kani kadika singi ka ba na kaliang ka social welfare department kapan baik bat ki bon ki program menta singi na kaliang government andre si benta kan so comment ngin ban i ba kini ki na kan thei jongi mo kila ile kai football kila kiu ba ba nila i na koi snam shoi snam tikalong si benta ban aimen sim na takadaw ni pelong ni kani program bangin nang itu bat ni nang betin lenti ki bangin nang aimen sim bakim dai ban don kat nu kata ka jing snow syai lani ban don ba pet ni na kaliang jong government ikwa banirap ban gin timtiu bangin nang plila pelti kumno bangin nang ya syakmat hakim lang salang ka babha bat khamtam hakani ka kami le kai le ngi iba kila nang kiung pi tingi kwa banirap katai gede ka program ka ba nagariang government nga snow ba ka don kame kalong ba ngin itu ba nginang betul ti ki nginang aimen sim mdi tang kami le kai ka puli puthi ka government ka don lang ringkat kami le kai ka hakim lang salang ba kenum don kata ka jing sha pe chiliang tingi so komen kum ka jai bintiu lingi ngim don kum kata mo bangin ong bang in pe chiliang ya sundang le ngen thengi equally ni tri lang kumju din ta kadaw bangin nang aimen sim te bangin nang mi syakmat kata ka dei kum ka sibenta bang ipelong dengan program nakibon ki program menta sing na kaliang ka government ka pelong din re kani sibenta ba ka dei ka bang ipelong dengan ka jing la ka football